Ngi long ready ka ktien. Amen. Trai un kyrkhu ïa ngi kane ka por ba mynta nga kwah ngin leit sha ka ktien ka jong U Blei. Ka khubor kaba nga kwah ban buh bad ban kren ha kane ka step ka long, u ithuh ïa phi. Ong bad nga, u ithuh ïa nga. Ong da kaba jam, u ithuh ïa nga. Kata ka dei ka ktien kaba nga kwah ban kren ha kane ka por. Une U Blei ba ngi shakri, u ithuh bad u tip ïa ngi. Amen. Kaei ka jinglong, kaei ka jingïakynduh, kaei ka jingïashem ha ka jingim, u tip bad u ithuh ïa ka jingim ka jong ngi. Ym don kawei ruh kaba U Trai um ithuh, baroh ka long ba la ithuh ha U Trai. Ktien ka jong U Blei ka ong, Hebru, ka lynnong kaba 4, dkhot kaba 13 ka ong, bad ym don ka jingthaw kaba khlem paw ha khmat jong u. Hynrei kiei kiei baroh ki long lyngkhuid bad kiba paw pyrshah ha khmat jong u, bad ha uba ngi ïadonkam. Kata ka dei ka ktien ka jong U Trai. Ym don kano kano ka tiar ka bym paw ha khmat jong U Blei. Baroh ka paw, bad ba U Blei baroh u ithuh ïa ka jingïakynduh, ïa ka jingïashem kaba ngi ïakynduh ha kane ka pyrthei. Haleluya. Uta u dei U Blei ba ngi shakri. U Blei ba ngi shakri u ithuh ïa nga, u ithuh ïa phi, u ithuh ïa ka lynti kaba nga ïaid, ithuh ïa ka lynti ba phi ïaid ma phi. Amen. Bad u ïohi ruh ïa ki jingdonkam jong phi man ka sngi. Ong ïaroh ïa me Trai ba me ithuh ïa ki lynti jong nga. Haleluya. Lada ki briew kim ithuh, nga ong phi U Trai u ithuh. Ong ïaroh ïa U Trai. Wat i mei ba pun i ba kha, lane ka tnga ka lok kaba ïeit kaba don ha syndah ha ki por baroh, nga ong ïa phi ym da tip lut. Nga da ong ïa kong i ba teng teng, nga ong nga pang. Ri teng teng la long beit mo. La long beit, la ong nga pang mut haduh katno i sngewthuh ba nga pang te. Artat ba i kong i ba i nga ngam ithuh ïa phi, phi pang shisha namar ba haba nga pang nga kmen beit, nga rikhi beit, nga ïaroh beit, nga ïasyllok beit ïa ki briew. Haleluya. Amen. Te dei na kane ka daw nga kwah ban ong ïa phi ki khun ki jong U Blei, wat kita ki lok kiba jan tam eh ha ka jingim jong ngi kim sngewthuh lem ïa kita ki jingïakynduh, ki jingïashem, ki jingim jong ngi, bad kim ithuh ruh, bad kim sngewthuh ruh. Hynrei nga ong ïa phi, U Blei ba nga ma phi ngi shakri u tip bad u ithuh ïa kata. Haleluya. O, ngi ïoh ïa U Blei babha bad U Blei bakhraw. Amen. Ngi ïoh ïa U Blei babha bad U Blei bakhraw, uba haduh katta katta, uba tip ïa ka jingim jong ngi. Kam don ka tiar ka bym paw ha khmat ka jong U Trai. Nga la shakri U Trai, nga la ong kine ki 20 snem kaba nga la shakri U Trai, nga la ïohi bun ïa ka kti ka jong U Trai kaba U Blei u leh. Teng teng wat ki jingpang ha ka met jong u lane ka briew, haba kim ïoh khiah shuh na pyrthei, ha U Blei baroh ki long kiba lah. Haleluya. Amen. Teng teng ki la leh ki test, ki scanning kiba pher kiba pher, kim ïoh khiah. Hynrei kaba ki wan sha U Blei, U Blei u tip thik pa thik ïa ka jingpang bad u lah ruh ban pynkhiah ïa ka. Ong ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Wan iwei i kong wan ha ka jingduwai ka jong ngi. I sei ïa kita ki scanning, o ki sei ïa kita ki kot. Nga ong ngam dei doktor, ngam nang ruh ba ngan pule ïa ki. Shi kyrben kata ka file te phi kat kane te phi. Shen sei beit beit peit pastor ki test to ruh to la leit lut. Ki test snam da spah jait. Ka rukom test khlem ïoh jingpynkhiah. Katba nang slem nang rai khoh nang rai khoh. Ki wan kit ïa kita ki report hangta. Bad pyn-i nga ong ngam donkam ban pule, ba ngam nang ruh ba ngan pule, ngam dei u doktor. Hynrei nga ong ïa ita i kong, nga ong phi ngeit U Jisu un pynkhiah ïa phi. Jaw ki ummat kita kiba ïa wan ryngkat lang kiba ïeng ba sem. Tuid jaw ki ummat. Nga ong khie leit thied um. Thied ka um tang 20 tyngka, tang ar klong. Ngi duwai na ka jingïeit kyrteng jong U Trai. Tang hadien ar taïew la phone ba ïathuh ba ki la khiah. Haleluya. Tang U Blei. Amen. Te nga kwah ban ong phi, U Blei jong nga jong phi u ithuh bad u tip. Haleluya. Bad ïa ki lynti ba phi ïaid, teng teng phim sngewthuh shuh kumno phin leh. Duwai. Haleluya. Nga ïohi ba bun ki briew teng teng da ki don kano kano ka kam, ki bym sngewthuh shuh, ki pyrkhat sah thnam sa jabieng. Dei ne em? Pyrkhat sah kumto, ni kumto ka jia kumno kumto, jam to, nai leh kumto, duwai, haba phi duwai, U Blei un pyni ka lynti kaba dei. Amen. Haleluya. Don uwei u briew u ong kumne, Pastor, ani nga ju ïohsngew bha ki briew ïakren shaphang ka jingainguh, ka one ten, Ki don pat de kiba kren katto katne kiba long pyrshah ban ym ai wanten. Wa nga kulmar, nga kulmar, nga leh kumno, ngeit ym sngewthuh shuh. Ha kata ka por wa nga duwai, shim jingduwai sha jini, duwai, duwai, wad ka khmat duwai, duwai. Bad U Blei ha kata ka miet, U Blei u pynpaw ïa u, pyni ïa ka pisa. Ai te yn sa ai. Haleluya. Amen. Phi i, wad ïa ka khmat jong U Blei. Haleluya. Blei u tip te ka lynti. Teng teng nga kwah ban ong phi, teng teng ngi ngim tip shuh ïa ka jingmut jong kiwei, duwai, haba phi duwai, U Blei u pynpaw. Kata ka dei ka jinglong ka jong U Blei. Bad ngan ong sa shisien, shuwa ban leit sha ki point ka long kumne. Kam don ka tiar ne kano kano ka tiar ka bym paw ha khmat jong U Blei. Baroh ngi long lyngkhuid ha khmat jong U Trai. Amen. Lada ka eh bad ngi, U Blei ka suk bha. Amen. Phi ki khun ki jong U Blei, ba phi ki para kiba dang leit sha ki skul, wat nym khuslai. Amen. Kumba nga la ïathuh nga ïa phi mynshuwa kaba nga la sdang ban leit skul, ngam nang, ngam tip kumno ngan khreh kot ruh ngam nang. Nga duwai, ha ka jingduwai U Blei u pynpaw lut ïa ki jingkylli kaba ki nonghikai kin set ba ngan sa leit thoh lashai. Haleluya. Haleluya. Blei jong ngi long Blei bakhraw bad Blei babha haduh katta katta. Ka donkam tang ba phin ngeit bad phin shaniah ha U Blei. Amen. Blei uba tip bad U Blei uba ïohi. Dei na kata ka daw nga sa ong ïa phi mynne, ngi shakri ïa une U Blei uba khraw, uba don ka bor. Uba ong, wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. To ngeit phi ha nga. Ong ngeit ha nga. Jisu u ong wat khih khuslai. Haban shakri U Trai wat nym khih khuslai, khun jong Blei. Amen. Wat nym khih khuslai. Eh, leh kumno, leh kumno, jia kumno. Ngeit. Haleluya. Khun Israel, ha kaba U Blei u la ïalam sa ïa u Moses, U Blei u khlem kren ïa baroh ki khun Israel, u kren beit tang ïa u Moses, ki shu kohnguh ïa u Moses, ki poi ri Kanaan. Haleluya. Haleluya. Wat nym buh jingkylli kumno kumne, kumno kumne, kata khlieh kai. Hynrei ka dang phi, shu kohnguh, ngeit, ïalam beit sha ka ri Kanaan. Haleluya. Amen. Te dei na kane U Jisu ruh u ong, wat nym khih khuslai na ka dohnud jong phi baroh, ngeit phi ha nga. Blei u tip ïa kata. Haleluya. Ïohi don na pdeng jong phi, nga sngewthuh ka don ha ka mynsiem jong nga kaba kumta. Ïohi don na pdeng jong phi, phi sngew kulmar jingmut kumno kumta. Phim tip shuh kumno ngan leh. Ïohi phi sngew kulmar, phi sngew bym shai jingim. Shu pyllait noh, ong Trai nga pyllait noh ha me kata. Laitluid phar ïa lade. Amen. Amen. Haleluya. Nangta u ong U Jisu ïa kine ki ktien, wat nym sheptieng. Amen. Wat nym sheptieng. Blei u tip ha ka jingïaid lynti jong ngi teng teng ngi sheptieng. Kumno ngin leh ngim tip shuh, sngew sheptieng. Ka ktien sheptieng la ong bun sien ha ka Baibl, ka don haduh 365 sien. Every day. Man ka sngi ngin ym dei ban sheptieng. Amen. Haleluya. Pyllait luid ïa lade kum ki khun jong U Blei. Wat nym tharai ei ei ruh em. Pyllait luid ïa lade, phin kmen ka mynsiem. Amen. U tip lut ïa ki thma kiba phi ïashem ha ka jingim jong phi. Peit beit jong lei kane ka thma kaba phi don. Ïohi ka thma jong nga da kawei kaba nga don, ka thma jong phi da kawei, hala hala ka thma phi don. Nga ong phi ïa kata ka thma phi ïakynduh ma phi mynta ruh u tip. Amen. U ithuh ïa kata ka thma ba phi ïakynduh. Don ka thma ha kaba kynja doh, sngap shane peit. Ka thma ha kaba kynja doh. Ka thma kaba kynja mynsiem. Phi kiba la shakri U Trai, phi mut, phi rai mynstep, Trai ngan ym kren shuh ïa katu katu, ngan ym bam shuh, ngan ym ïa pynïadei shuh, ngan ym pynïakhleh shuh. Ban im noh ka jingim kaba thymmai. Hynrei tang shipang phi la liat, ïa kata ruh U Trai u tip. Haleluya. Amen. Ha ka jinglong kaba kynja doh, ha ka pang, ha ka khiah, ka shon, ka jingïashem, kiba bun jait ruh, ïa kata ruh u tip. Ong u tip. Une U Blei ba ngi shakri dei U Blei uba tip. Amen. Tip lut U Blei. Ngi la ïakren ïa ka jinglong jong U Blei uba long omniscient. Amen. U Blei uba tip lut. U tip lut ïa ki jingmut ïa pyrkhat. U ïohi ruh ïa ki lynti ki jong phi. Haleluya. Ïoh lehse don na pdeng jong phi, wat tang ma phi ki trai ruh phim tip shuh kumno phin leh. Kumno nangne phin leh phim tip shuh ri. Te phi wan sha U Trai un kdew lynti. Namar ma u u long ka lynti. Amen. Oh, haleluya. Nga kwah mynta ngin leit sha ki point. Sngap bha, kan long ka jingkyrkhu. Nga don ïa phi khyndiat tylli ki point bad ma nga ngeit kan long ka jingkyrkhu. Nga ym da kwah ba ngan kren, ba ngan long kum, kren kum ha ka dur jong ka jingïaid, ngam da donkam, ngan shu kren kum ka ktien ban ai mynsiem ha kane ka por, ha kane ka ktien ka jong U Trai. Amen. O, ai nguh ïa U Trai. U tip lut ïa ki thba ha ka jingim jong phi. Ka point kaba nyngkong kaba nga kwah ban pyni ha kane ka por ïa ka jinglong ka jong U Blei uba nga bad ma phi ngi shakri. U dei U Blei uba tip haba phi pang phi shitom. Kata ka dei ka point kaba nyngkong. Bad nga da kwah eh ba phin sngap bha ïa kane. Ki khun jong U Blei kiban sa peit kane ka ktien ka jong U Trai. Ïohi phi don ïa ka jingthiah pang ha kano kano ka jingpang, ka jingeh, ka jingim ka jong phi. Nga kwah ban ong ïa phi ruh, U Blei u tip ïa kita ki jingïakynduh, ki jingïashem ha ka jingim ka jong phi. Ka ktien ka jong U Trai kaba nga kwah ban buh ka dei na ka kitab jong u Isaiah ka lynnong ba 38, ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Ban peit kane ka ktien ka jong U Trai. U Blei u tip bad u ithuh ïa ka jingpang, ka jingshitom kaba phi ïakynduh ha ka jingim ka jong phi. Ngan pule kane ka ktien ka jong U Trai na ka kitab jong u Isaiah ka lynnong kaba 38, ka dkhot kaba 4, kaba ong kumne. Te la wan ka ktien U Trai ha u Isaiah kaba ong, khie leit ban ong ha u Hezekiah, kumne u ong U Trai U Blei, u David u kpa jong me, nga la ïohsngew ïa ka jingduwai jong me, nga la ïohi ïa ki ummat jong me. Ha khmih ngan pynbha, ha khmih ngan pynkha ha ki sngi jong me sa 15 snem, ong ïaroh ïa U Trai. Peit, ba ïeit jong U Blei, ngan shu pyni lyngkot ïa phi, kumba nga la ong ïa phi, kam dei kaba ngan hikai mynta, ka dei kaba ngan ai mynsiem ïa phi da kane ka ktien. Amen. Namar ïoh don na pdeng jong phi ba phi don ïa ka jingpang teng teng, sngew ba kut lut te ki lad. Ne em? Peit shane khyndiat. Kumno ngi sngewthuh ïa kata? Namar ba U Blei u don bad ngi. Amen. Ngi sngewnguh ïa U Blei ba ngi don da ka jingpang lait, ka jingbaïong khlieh lait, ka jingjyrhoh. Ba bun kiba don ha ki jingpang ki shitom, kiba thiah ha ka jingpang ka jingshitom, ïaid ruh ym long, shong ruh ym long, bam ruh ym long, ka jingsohsat jong ka jingim ha ka jingpang, ha ka kum katu ka por, ka jingkut lad, o ka jingkyrmen baroh ka la duh noh, ka la leit noh. Haba pang ba shitom, katno ka jingsohsat ha ka jingim. Don ba bun ki briew ki ong, pastor, wat ban dih dawai ruh ym nud shuh. Ngan dih dawai kumno, ngam nud shuh ban dih dawai. Nga dih dawai ba kumno, katu ruh jingpang, katu ruh jingpang, katu ruh jingpang. Shu jingpang hi ha ka met. Baroh tang ki jingpang. Teng teng ki ong, la kut ki lad ki lynti. Don bun ki ong, sa tang U Blei. Bad kito ki briew kiba ong sa tang U Blei, kin ïohi kam bha beit kito ki briew. Haleluya. Haleluya. Phi ïohi, une u Hezekiah u don ïa kane ka jingpang. Sngap ha. Nang mut ba U Blei um ïohi, nga ong phi U Blei u ïohi. Amen. U la thiah pang, une u Hezekiah u la thiah pang. U Blei u ïohi na bneng. Amen. Ïohi ka jingthiah pang u la, o, rang Trai, pynkhiah ïa nga. Isynei noh ïa nga. U Blei na bneng u phah ïa u shakri jong u, prophet Isaiah, ban ong ïa u, khie Isaiah, leit ha ka ïing jong u Hezekiah ban leit rah ïa kane ka ktien, ba ong, U Blei u la ïohsngew. Ong ha kane ka por, U Blei u la ïohsngew. Haleluya. Khun jong U Blei, da phi duwai shisha, U Blei u ïohsngew ïa ngi. Amen. U Blei u la ïohsngew ka ktien na U Trai, long ba U Blei u la ïohsngew ïa ka jingduwai ka jong me. U la ïohi ruh ïa ka jingjaw ummat jong me. Khie leit rah kane ka ktien, ong ïa u Hezekiah, men sa khiah na ka jingpang, ong ïaroh ïa U Trai. Haleluya. To ong ïa ba ha kane ka por ngan khiah ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Amen. Oh, haleluya. Khamtam kine ki briew ba don kine ki jingpang ha ka met, ba ki doktor ki ong ba phin ym lah shuh ban pynkhiah, phin ym ïoh khiah shuh, ym don dawai shuh. Mutdur. Don ita iwei i kong iba don ka jingpang, ita ka jingpang kaba shyrkhei ha ka met. I la rai khoh, i la swai haduh katta katta. Hana leit shim dawai, leit hospital, leit thiah hangto, ki ong Phi leit hangta, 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 namar bym don dawai kong ha kane ka jaka hangne. Te phi hap leit noh da kawei ka jaka. Te na leit hangta, ong ki doktor, ïa kane ka jingpang kaba phi don ma phi ym lah ban pynkhiah. Ym pat don dawai haduh mynta ruh kat kane ka jingpang ba phi don ma phi. Mutdur, ong ha na ka bneng mar ba ïohsngew ïa ka report, ka bneng sngewbha la tyngkhuh beit sbap bad ka khyndew. La sha ïong ngaiñ ka jingkumno leh. Kita ki khun ki ong, lada ngin ym ïathuh i mei ruh, kumno ngin ym ïathuh? Ba lada ngin ïathuh ruh, nalor ba i la sngewsih lypa i mei. Hynrei khlem lah ban set ïa kata ki hap ban ïathuh ïa ka kmie. Ka kmie ka ong bym nang kren shuh. La nang jur ma balei la nang pyrkhat ruh ban sa ïap. Wan ha ïing. La shu ap, la shu ïa shakri, la shu ïa, sa shu im beit kumto. Hynrei ai nguh ïa U Trai. Blei jong ngi dei Blei jong ki kam bah. Haleluia. Blei jong ngi dei Blei ki kam bah. Katba nang don ha kata ka jingthiah pang, ha ka jingduh jingkyrmen jong ka jing, nga sngew beit kum une u Hezekiah. Amen. Uba la shu thiah, namar u ïoh ïa ka jingpang khlam, bym pat don dawai ïa kane ka por. Wat ha Gilead ruh ong ka Baibl. U la shu thiah lyngkder. Ita i kong la shu thiah lyngkder. Hynrei nga ai nguh U Trai, ngi ïoh ïa kane ka lad ba ngin shakri media. Amen. Kane ka jingshakri ka dei ka lad kaba khraw ban pynim ïa kiba bun bah kiba donkam ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Ha kane ka por ka ong ba nga la peit lut ïa ki jingkren, nga la peit lut ïa ki nongkren ha YouTube baroh. Ka dei briew ba la nang la tip la stad bha. Ki nongwei ki phareng la peit lut la swipe, shu scroll beit ïa ka mobile. Kawei ka sngi ruh, shu lynga, shu pisa, shu lynga, shu pisa, wan sa ki sur sawa, phan sa ïap, phan sa ïap, phan sa ïap, ka ong, la lynga, la lut lut, doktor ruh ki la ong ym ai, ym don dawai shuh. Kaei kaba jia? Ka ong ha kata ka step kut lad lynti, ym sngewthuh sngewthaw shuh kumno ngan leh. Ka ong nga peit, nga peit, nga shu wad, shu wad, mar peit ïa utu ruh ym myntoi re, peit ïa utu ruh ym myntoi re. Khadduh Blei u ïalam thik ha kane ka channel ka jong ngi, ong ma nga ïohi ïa utu. Shu ïohi ïa utu, nga la aiti lut. Don dei jingrwai, nga la aiti lut. Ong ani sngew ïadei bha ïa lade. Tang shu klik la ka klik. Tok. Mar syn klik tok. Ka ong sa katno, sa katno nga sngap. Haduh ba i pa i la shu peit. I la shu peit beit. Sa katno, sa katno sien ngam hun shuh katba nang sngap. Kato ka ktien ka nang trei, ka nang trei. Nga la ïohi lut ïa la ka jong ka jingim kaba ka dei ïa nga ka long ban shu aiti lut ha U Blei. Haleluia. Ka khlem ïoh jingduwai ka dei ka jingrwai. Nga la aiti lut. Ka ong sa katno sien, sa katno ka la shu ïai peit, la sngap, shu sngap. Kato ka ktien ka la im, kato ka jingrwai ka la im ha ka dohnud jong ka. Amen. Ka ong, Trai, nga aiti lut baroh ha me. U Blei uba thaw ïa nga, U Blei uba pynlong ïa nga. Ha kata ka sngi hi ka ïoh khia. Haleluia. Haleluia. I dang shu wan mynta kane ka jingduwai jong ngi. Amen. Nga ong, nga suk ki ummat, ong pleng. Kaei kaba ngi leh na kane ka jaka? Kumba nga la ïathuhlypa, i Umpohliew na kane ka jaka in ai jingtngen ïa kiba bun ki briew. Amen. Haleluia. Phi lah ban ong sa katba ong, hynrei nga ïaroh ïa U Blei. Amen. Ki briew kiba la kut lad kiba ki kum kita, lyngba ka ktien jong U Blei ka pynkhiah. Da phi rwai jingpynsleh, pynkhiah beit ki briew. Kawei ka sien ine i para jong ngi kong Hepdeng Manila i rwai kawei ka jingrwai, ka kynmaw da i rwai da jingrwai. Katu ba i rwai mynne, Jisu nga la ïeit. Phone da uwei u rangbah samla. Ong sa katno sien nga sngap, nga la shu sngap, ngam hun shuh, la nga trei ruh nga shu sngap, ka ong beit, ani Trai nga kynmaw ka dei ka por ba dang ïeit samla mynshuwa. Ong ani ne i para i ïeit ïa U Trai, ong katno nga ïeit ïa me. How much do I love you? Haleluia. Ong kata ka jingrwai ka pynkylla ïa u ba un shakri bha ïa U Trai. Amen. I phone ïa nga. Amen. Te nga ong ïa phi, da phi rwai jingpynsleh, kiwei kiba sngap kin ïoh mynsiem. Ta ka daw nga ïa khot, nga ju ïa wer ïa phi, haba rwai, haba ïeng ha kane ka jaka, tynjuh bha ïa lade. Amen. Tynjuh ïa lade bad haba phi leh bha ha kane ka jaka, kiwei kiba sngap kin ïoh mad jingkyrkhu. Amen. Une u Hezekiah u don ïa kata ka jinglong, u la long hopeless. Ha ka jingim bym don jingkyrmen ei shuh ïa ka jingim. Hynrei u shu duwai da ka jingngeit na kata ka jaka, U Blei na bneng u ïohsngew, namar u la dep ïohi lypa ïa u. Amen. U la dep ïohi lypa. Haleluya. Bad ka wan ka ktien ha une u briew jong U Blei. Bad une u briew jong U Blei u ong, Hezekiah, ïeng. U Blei u la ïohsngew, men khiah, 15 snem yn ai ei ïa me. Khlem don kawei ruh ka jingpang ha ka met ka jong u. Amen. Amen. Ong U Blei u ïohi. Blei jong ngi u ïohi ïa ki jingpang kaba ngi kynduh jingim. Wat nym khñium ïa U Blei ma. Wat sdang ban khñium ïa U Blei, ban complain ïa U Blei. Sdang ban mane ïa U Blei. Amen. Sdang ban mane ïa U Blei. Ka lah ba kato ka jingpang kan nang ïai snoh ha ka met jong phi, hynrei nga ong phi, on the way. Ha lynti jong ka jingkhiah phi don. Haleluya. Haleluya. Kaba ar, U Blei u ïohi ïa ki ummat kiba jaw. U Blei u ïohi ïa ki ummat kiba jaw. Ka ktien ka jong U Trai kaba nga kwah ban pule ka dei na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 15 haduh kaba 21. Kane ka dei ka ktien kaba nga kwah ban pule kane ka por. Bad ba nga ngeit kan long ka jingmyntoi, ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong ngi. Peit kane ka ktien jong U Trai ka ong kumne. Te kata ka um ka la lut noh ha kata ka lwar snieh, kata ka la buh ïa uta u khynnah shapoh kawei ka bniap. Bad ka la leit shong uwei u briew kham jngai marpyrshah ïa u, kumba shi siat khnam. Naba ka la ong, ngam lah ban khmih ïa uto u khynnah haba un sa ïap noh. Kumta ka la shong marpyrshah ïa u, bad ka la pynjam eh ïa la ka ktien, ka da ïam ruh. Te U Blei u la ïohsngew ïa ka jingud lynñiar uta u khynnah, bad u angel U Trai u la khot ïa ka Hagar na bneng bad u la ong ha ka, ka la jia aïu ïa pha Hagar? To wat sheptieng ho, naba U Blei u la ïohsngew ïa ka jingud lynñiar u khynnah nangtai ha kaba don, haba u don keiñ. To da ïeng mih noh, to da shim kynthup ïa u khynnah, bad to da bat ïa u ruh da ka kti. Naba ngan pynlong ïa u ka jaitbynriew kaba khraw, ong ma nga, naba ngan pynlong ïa u ka jaitbynriew kaba khraw. Bad U Blei u la pynpeit ïa ki khmat jong ka hadien kata ka jingïohi ïa kawei ka pukri kaba mih umpohliew. Bad ka la leit, bad ka la pyndap ïa la ka lwar snieh da ka um, bad ka la ai ha uta u khynnah ba un dih, ong ba un dih. Peit shane baroh ki khun jong U Trai. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai. U Blei u ïohi ki ummat ba jaw. Amen. Peit shane. Kane ka dei ka story kaba ïathuh shaphang ka Hagar, kaba dei ka tnga kaba u Abraham u shim nangtai na Egypt. Amen. U shim na Egypt. Ha ka jingshisha ka dei ka shakri ka jong ka Sarah ha katu ka por. Namar ka jingslem ban ïoh khun, bad u la shim tnga noh ïa ka namar ba kane ka Sarah ka ong. Bad hadien ka la ïoh ïa u khun. Ynda ka la ïoh ïa u khun, u khun la ha katu ka por u la 13, 14 snem. Une u Ishmael. Bad hadien kata ka Sarah ka la pun khun. Ynda ka la ïoh khun sa ka Sarah, ka Sarah mynta ka la ibishni noh ïa u Ishmael bad ïa ka Hagar. Amen. To. Hadien kane, kane ka Sarah ka ong ïa u Abraham, Abraham, une u Ishmael um don bynta ei ei ruh em bad u khun jong nga. Amen. U Isak. Namar kata beh noh ïa ka, mutdur. To ba nga beh noh ïa ka. Phin beh haei namar balei, ka jingim jong ka ka la don hangta. Pyrkhat khyndiat te. U Ishmael la 13, 14 snem. Beh haei namar balei, ka la don ha ka ïing jong Abraham jong ka Sarah te ka Hagar. Hynrei kane ka Sarah ka ong ba beh noh ïa ka. Bad hangta Abraham u la sngewsih bha ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Peit beit jong U Blei. Donkam palat ban wad ïa ka khmat jong U Blei. Amen. Ha por ïa ka jingsngewsih, Abraham u dem ki khohsiew namar ban pynsngewthuh kumno kumno ruh ym long shuh ïa ka Sarah. Ka long ba beh noh te beh noh Abraham ïa ka Sarah bad ïa ka Hagar bad une u Ishmael. Bad u Abraham u dem ban wad ïa ka khmat jong U Blei. Bad U Blei u ong ïa ka ktien, Abraham, kohnguh ïa ka Sarah. Haleluya. Haleluya. Kohnguh ïa ka. Peit ngi ki rangbah ruh ma, sngap ha. Wat nym ong ba ka kynthei, kynthei, shano phi. Kynthei ruh, lada ki dei kynthei kiba duwai, ka dei ka sur Blei. Amen. Blei u ong Abraham, Abraham, wat nym pyneh, ka ong kumno ka Sarah ïa me. Ka ong beh noh, ong te beh, kohnguh ïa ka Sarah. Ban wallam ki jingbha ïa ka ïing jong me. Amen. Haleluya. Te da eh ksah hangto na phi pra ka la bad ïing ruh. Amen. Bad mar ba u dep duwai, Blei u ong kohnguh ïa ka Sarah. Shu wan u leh kumno Abraham? Kohnguh ïa ka Sarah. Ka Sarah te la eh triang. Min la nym beh te mlong. Ïa lehse ma. Hynrei ba dei kaei kaba jia, Abraham kohnguh noh ïa U Blei. Amen. Ba dei ka sur jong ka Sarah. Wan u lum, shim ïa ki kpu, shim ïa ka um ha ka lawar snieh, shi klong nangta u pynkit ha u Ishmael u khun jong u. Amen. Nangta u ai ruh katto katne ïa u lehse ka spah ka phew ïa u Ishmael bad ïa ka Sarah. Bad u ong, khie leit noh. Mudur. Mudur khyndiat. Na ïing ai khun. Sa ong khie leit noh. Phet noh, mih noh na ïing jong ngi. Kin leit haei kein? Kin leit haei? Ka Sarah, sorry, sorry, sorry. Ka Hagar kam tip shuh kumno ban leh. Ishmael u dang khynnah 13, 14 snem, kumno ban leh, ym tip. Shu shim ïa kata ka um, ta u kpu. Mih na ïing jong ka Sarah bad u Abraham. Shu ïaid makia. Ki poi shaduh Beersheba. Ynda ki poi ha Beersheba, ka um, ong ka um, u kpu la lut noh. Ba shu ai nangtai te. Ym don ei ei shuh, um ruh ym don shuh, kpu ruh ym don shuh. Khun u ong, mei, ai bam, ai um. Namar ka dei ka ri shyiap. Ka Sarah, sorry, sorry, map ïa nga. Ka Hagar, kumno kan leh ba kam don ei ei te ha ka jingim? Amen. Namar ba ka dei tang ka shakri, kam don ei ei. Bad hangta une u khun u la sliang um sa tang ban ïap noh namar ka ri shyiap. Nga kynmaw ïa kane ka Hagar bad u Ishmael. Pan um, ïoh um. Kane ka Hagar ka leh kumno? Ka ong, ngam kwah ba ngan ïohi ïa ka jingring mynsiem khadduh u khun jong nga. Ka ih bak ïa u khun jong ka hangne, ka mareh shatai. Shi kum shi siat khnam shi jri. Bad ka shong ka ap sa lano ba u khun un ïap. Amen. Ka Hagar ka dei ka jaka ka ïam, ka kang ha U Blei, ka kang, ka ïam, ka kang, ka kang, ka kang, ka ïam. Bad uta u khun u la shu kyrduh, u la shu ïam hangta. Bam sa dukut mynsiem ba un sa ïap. U Blei na bneng u ïohi, ong U Blei. Na bneng u ïohi. Amen. Phi puson ïa kane ka ktien ka jong U Trai katno ka jingsngewthiang. Amen. Na bneng U Blei u ïohi. Katno ka suffer, katno ka shah shitom kane ka Hagar ha ka ri shyiap, khlem um khlem bam. U Blei na bneng u ong, hei ko Hagar, balei kata kata pha ïam pha lynñiar? Ka jingïam na ka kdew ka kiew ha khmat jong U Blei. Da phi ïam da kano ka dohnud. Haleluya. Amen. Bad U Blei u ong kumne, la ïohsngew bad la ïohi ïa ki ummat ki jong pha. Ko Hagar, khie leit da shim kynthup ïa u, shim ïa u khun jong pha. Bad ïaid kham ha shuwa. U Blei, U Blei u wang ïa ki khmat, hajan jong ka don ka umpolio, ong ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ka don ka umpolio hajan. Hato kata ka umpolio ka la ju don mo? Ne ka dang shu don ha kano ka por? Blei u leh ki kam ba, U Blei u lah ban thaw ka lad ha kaba phim don lad shuh. Amen. Ha kaba phim don lad shuh, U Blei u thaw ka lad, u pynlong ka umpolio. Hangto U Blei u wang ki khmat. Ka umpolio hangne ka don. Pynsait ïa u khun, pyndih ka um, tngen. Bad u ong, ka kti jong nga kan long lem bad u. Haleluya. Haleluya. Kti jong U Blei ka la don bad u Ishmael. Sa ïaleh ma phi katba ïaleh na pyrthei. Phi i ïa ther khnam dum shi dum hangtai ha Palestine hangtai. Amen. Ishmael, na u Ishmael ki hiar kine ki Muslim baroh khoit ki dei na ka syngkai jong u Ishmael. Blei ruh dep kyrkhu te u Ishmael. Amen. U Ishmael u ïeng ïaleh ïa u Isaac. Amen. Phi ong sa kumno kumno ruh ba U Blei u la buh, ki kin ïa long nongshun na pdeng jong ki. Haleluya. Te nga bad phi kiba tip ïa ka ktien jong U Blei, shu ong beit ka por jong U Blei. Lada u la pynwai mano ba lim mano ba ïeng, tip U Blei ïa kata. Amen. Haleluya. Namar U Blei um lah ban deny, u ong ngan long ryngkat lang bad u, ngan da pule kane ka ktien ka jong U Trai, u ong kumno. Phi, ka dkhot ba 18. To da ïeng khmih, to da ïeng mih noh, to da shim kynthup ïa u khynnah, bad to da bat ïa u ruh da ka kti, naba ngan pynlong ïa u ka jaitbynriew kaba khraw. Haleluya. U Blei un pynlong ka jaitbynriew kaba khraw na u Ishmael. Amen. Oh, haleluya. Peit shane khun jong U Blei. Ngan ym kren pat de shata. Ka khubor jong nga long ba U Blei u ïohi ïa ki ummat ba jaw. Amen. Ko ki long kmie ki long kpa, lada ym dei ki khun jong ngi ki thngan sliang um, hynrei ki jot, ki pait, ki pra, ka jingïam jong phi U Blei u ïohi ki ummat. Amen. Ïa ki don ki khun tam sneng, ki khun ki bym kohnguh, pynjaw ummat ïa ki kmie ki kpa, bun bha ki kmie ki kpa kim ïoh thiah. Ki lynga ki pisa. Ïa la ki jong ki khun ki kti. Kren kumto ruh em, kren kumto ruh em. Khun tam sneng. Ki ïam ki lynga, nga ju ong ba U Blei u ïohi ki ummat jong phi. Ha kawei ka sngi U Blei un sa phylliew kiti ki ummat ha utu u khun. Haleluya. Haleluya. Ha ka jingsohsat jong ka jingim, kane ka Hagar ha ka ri khlaw, bym don um bym don kpu, U Blei u provide, U Blei u pynmih ïa kane ka umpohliew. Bad da kane ka umpohliew ka pynim mynta ïa u Ishmael. Bad kane ka Hagar ruh ka la nang ïoh bor, u dei u khun, u la nang san, u la nang ïoh bor, bad u long ka jaitbynriew kaba khraw. Haleluya. Ki khun jong U Blei, kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi ka long ba U Blei ba nga shakri, U Blei ba phi shakri, u dei U Blei uba ïohi ïa kita ki jingïakynduh, ki jingïashem ïa ka jingim jong ngi. Wat nym mut ki ummat jong phi ki shu long lehnoh ei. Amen. Amen. Kim long lehnoh ei ki khun jong U Blei. Ka ummat kaba ngi jaw, lada ngi la ïam shisha ha khmat jong U Blei, U Blei um ïohsngew. Wat nym ong ummat pyrthei te um ïohsngew ruh, to dat. Hynrei ki ummat ba kynja Blei kiba ngi ïam na bynta jong no re jong no ban pynbha, U Blei un ïohsngew ïa ka. Oh, haleluya. Bun ki briew kiba ju ai jingphla, kiba ju ïathuh, Pastor, nga la duwai la katta snem, nga la duwai la katta snem, na bynta ka ïing, na bynta u kpa ki khun, na bynta u khun, na bynta kata kata, nga la duwai la katta snem. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, da ïakren ïa ki jingduwai em, ngan ong kumno, sngewsih ban ong. Da ïakren ïa ki jingduwai sngewsih ban ong. You see, na ka pdeng jong ngi ngim pat lah ban khie kumba khie kiwei ka por ban duwai. 4 baje ka la don ha ka ïing jong U Blei. Man ka step, ym ju duwai re ha ïing, treh re duwai ha ïing. Mutdur 5, 4 baje ki la don ha ïing jong U Blei, haduh 5 shiteng man ka step, ki longkmie samla ki don ha ka ïing jong U Trai. Teng teng lada ki ïathuh ïa kane ka dung wat ïa nga ruh. Man ka step duwai ka ïing jong U Blei. 5 shiteng la kut la wan, la ka kam, la ka jam, la ka trei ka ktah. Haleluya. Fasting man ka sngi Saitjaiñ dei beit ka sngi fasting. Kwah ban ong phi ki khun ka jong U Blei, ngeit kane kan reflect ïa ka jingim ka jong ba kynja mynsiem ka jong ngi. Haleluya. Khun jong U Blei, haba phi ïam ha khmat ka jong U Blei, na bynta jong no jong no, ki ummat kim long lehnoh ei. Ha kawei ka sngi Trai un sa trei beit. Amen. U Blei u ïohi, ko Hagar, balei pha la ïam lynñiar katta katta? Ïa ki jinglynñiar jong pha la ïohsngew na bneng. Amen. Bad haba U Blei u la ïohsngew, U Blei u leh kam bha. Amen. O ki khun jong U Blei, lada kam dei ïa ngi mynta hangne, ïa phi kiba peit ïa kane ka ktien ka jong U Trai, katno phi la ïam, katno phi la sohsat, phi la kut, phi sngew kumba phi dei ruh ka Hagar. Kumno ym leh, ym tip shuh ban shu ïohi ba u khun jong nga lane ka khun jong nga lane u lok jong nga u shu ïap la ka ïap. Kumno lada phi ïam pait mynsiem namar kata. Namar ïa shi im tang ma phi, kiwei kim pat im, katno ka jingpang mynsiem. O ki khun ka jong U Blei, nga kynmaw ha ka por kaba nga dang shakri marwei, ym pat don mano mano ban ïeng lang ban ïa shakri U Trai. Dang tang marwei na ka kur, na ka jait, na ka jingshakri. To ka niam te ka la don. Hynrei ban shem ïa U Trai te. Da ïakren ha ki bym pat shem ïa U Trai long kumba ïakren kai. Da ïakren ïa kaba kynja mynsiem kin ym ïapei ruh. Phi tip ka jingduwai jong nga bad miet bad step nga kang na bynta ka kur ka jait, nga kang na bynta ka ïing ka sem, nga da kam kynti ba U Trai un sa pynim. Amen. Ka shim por jngai ba snem 2006 nga kylla ba mut, Blei u trei ha ka snem 2015. Oh, haleluya. Bad mynta ngi la ïa shakri lang ïa U Trai. Amen. Haleluya. Kam long lehnoh haba phi duwai. Amen. Khun ka jong U Blei. Kane ka dei ka point kaba ar. Ba U Blei u tip bad u ïohi ïa ki lynti kaba ngi ngi ïaid, ïa ka jinglong kaba ngi ngi long. Ha ka jingim U Blei u tip lut ïa kata. Wat ba U Blei um tip, u tip bad U Blei u ïohi ïa ngi. Amen. Kaba lai, kaba nga kwah ban pyni kane ka por, U Blei u tip bad u ithuh ïa ngi. U Blei u ïohi bad u tip ïa ka jingduk, ka jingdapram ha ka jingim ka jong phi. Kata ka dei kaba lai. Blei u tip bad U Blei u ithuh ïa ka jingduk, ka jingdapram ha ka jingim ka jong phi. Peit ki khun jong U Blei, lada nga kren ïa ka jingduk, lada nga kren ïa ka jingdapram, ïoh lehse phi ong beit tang ïa ka pisa. Em. Ka jingduk, ka jingdapram ka kren ruh ïa kaba kynja mynsiem, ïa ka jingshakri Blei ruh. Amen. Haleluya. Ka ktien jong U Blei kaba nga kwah ban ai ïa phi ban sa pule ka dei na ka shithi, sorry, sorry, na ka kitab ba nyngkong. Kitab ba nyngkong Ki Syiem ka lynnong ba 17, dkhot 14. Kitab kaba ar Ki Syiem ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Nga kwah ban pyni ïa phi ïa kine ki bynta na ka ktien ka jong U Blei. Peit ki khun jong U Blei, U Blei u ïohi haba phi don ha ka jingduk, ha ka jingkyrduh. Ong Jisu, me ïohi ha kaba nga don ha ka jingduk, ha ka jingdapram, ha jong ka jingim. U Blei u ïohi ki khun ka jong U Blei. Ïa kata nga kwah ban ong ïa phi ki ban sa peit ïa kane ka ktien jong U Trai. Ïohi ka dei ïa phi, U Blei u ïohi ïa ka jingduk, ka jingdapram ïa ka jingim ka jong phi. Katkum kane ka ktien ka jong U Trai. Phi kynmaw kato ka kynthei ha ka Baibl kaba ïathuh ïa ngi na ka ktien ka jong U Trai. Ngan pule kane ka ktien ka jong U Blei, kitab kaba ar Ki Syiem, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba nyngkong kaba ong kumne. Kawei ka kynthei ka tnga ki khun ki nongïathuhlypa ka la pyrta ha u Elisha. Ka da ong, u shakri jong me u tnga jong nga u la ïap. Bad me tip ba u shakri jong me u sheptieng ïa U Trai. Bad u nongshah ram u la wan ban ring mraw ha u ïa ki khun shynrang jong nga ar ngut. Ong la wan ring mraw. Peit ki khun jong U Blei, ki khun jong U Blei, ki khun jong U Blei, nga kwah pyni ïa phi kane ka ktien jong U Trai. Ka don ka khubor kaba khraw bha hangne. Tangba ngan pyni ïa phi lyngkot tang 2 minit. Lada kren ïa kane kan shim por 2 kynta, tangba ngan kren ïa phi tang 2 minit. Haleluya. Ka dei ka kong bad u tnga jong ka ki shakri ïa U Trai. Ki don ar ngut ki khun jong ka. Amen. Haleluya. Don khun kane ka kong. Te leh kumno uta u shakri jong ka, u tnga jong ka kein, u khlad noh, u khlem lait ram, khlad noh. Ong khlem lait ram. Lap khlad noh. Ei, sngewsih bha te kane. Peit. Hei, sngap bha. Phi ïoh khubor mynta ka sngi. Ki kmie ki kpa ki bym lait ram, pynkit ram ïa ki khun, dei ne em? Dei ne em? Kata ha ka doh. Nga kwah ban kren ruh ha kaba kynja mynsiem. Ki kmie ki kpa lada kim pat kylla ba mut, shuwa ban ïap, sah ram ki khun, kin ym lait ram lano lano ki khun. Nga kwah ba ki kmie ki kpa jong ngi kin kylla ba mut. Da kylla ba mut ki kmie ki kpa, ki khun ruh ki kylla ba mut, dei ne em? Da ki kmie ki kpa kim kylla ba mut, ki sah ram, kin ym lait ram, ki khun ruh kin ym lait ram, ki don beit ha ka mraw jong ka pop Soitan. Haleluya. Haleluya. Phi i kane ka ktien jong U Trai. Bad uta uba shah ram u la wan tan noh ïa ki khun jong ka baroh ar ngut. Bad kane ka briew ka leit sha u briew jong U Blei. Ei briew jong U Blei, ka shakri jong me ka sah ram, ka don ram kyrhai. Ki khun ruh ym nang shuh ba balei. U la wan shim, u la wan buhai noh utai uba ngi dei ban siew ïa ka ram jong u. Une u briew jong U Blei u ong kumno? Pha don aïu ha ïing? Ka ong, nga don tang phriang shi klong. Ka ong, pan khiew ka liang. Haba ka pan khiew ka liang, u ong, thiah phylliew kato ka umphniang ha kine ki khiew. Haleluya. Mutdur, ngan ong ïa phi ki khun jong U Blei, peit shane khyndiat. Don umphniang shi klong, ong shi klong. Pan khiew ka liang. Ong pan khiew ka liang. Leh aïu? Kane ka briew ka shu kohnguh. Ki briew kiba shu kohnguh beit ïa ki briew jong U Blei best palat. Haleluya. Haleluya. Bad ba ong, leh aïu? Me leh aïu briew jong U Blei? Leh aïu? Nga don tang shi kylleng. Hynrei kane ka briew ka khlem ïania, ka shu kohnguh beit ïa u briew jong U Blei. Pan khiew kylliang, oh, la dap khiew ka ong, phylliew, ong ma nga phylliew. Shi kylleng, donkam re phylliew shu ong. Dei ne em? Haleluya. Phylliew de donkam rah lam ne kan phylliew. Bluk, bluk, bluk. Shi kylleng. Amen. Hynrei ka kohnguh, ka phylliew plit ita i jingtap. Ïa lehse tang shi pawa ka don. Um pdiang tang shi pawa ne. Ka phylliew beit. Bat beit. Haleluya. Te ki khiew charang do. Phylliew beit bluk shi bluk. Shu tuid beit ka umphniang. Amen. Tu khiew ba ñiam kano, ba ïoh ñiam shiteng mon na ïu re ne. La dap mer. Oh. Ka khlem peit nga. Phylliew beit. Haleluya. Phylliew beit. Khun rak. Lehse dang ka don khun lai ngut saw ngut ine ka kong ne. Ba kita ba sah ram ar ngut. Amen. Khun wallam khiew. Oh, mei khiew. Phylliew shi phylliew. Baroh. Wallam khun, wallam khiew khun, wallam shuh khiew. Ym don khiew shuh mei. Mar ba ym don khiew shuh la lut ka umphniang. Amen. Khubor kaei kaba jia? Ka Baibl ka ong ba une u briew jong U Blei u ong, khie leit die noh. Ong leit die. Leit die ka dei ka umphniang. Ïa kaei ba ïoh nangto sa siew ka ram. Amen. Sa siew ïa ka ram. The rest kaba sah enjoy ïa lade. Haleluya. Kane ka kren ka jingpynsleh. Amen. Sa kren ha kawei ka sngi ka jingmut hangne. Lait ram. Namar balei? U Blei u ïohi ïa ka jingjynjar jong ka. Namar balei? Kane ka kong ka shakri Blei, ong ka shakri Blei. Haba phi shakri Blei, ki longkmie ki jong U Trai, phi shakri Blei. Lada ki khun jong phi ki sah ram ha ka pop, ki khlem pat shakri Blei, ki dang don ha ka pop, ngan ong phi shakri ma phi, Blei u ïohsngew, U Blei un ai jingpynsleh ïa phi, pynlait ram ïa ki. Haleluya. Haleluya. Kane ka dei kaba U Blei ba nga mat phi ngi shakri, u dei U Blei ba ïohi bad uba tip ïa ngi. Amen. Blei u tip ïa ngi. Phi sah ram kumno? Phi sah ram ha ka pisa tyngka, ha ka pop, ha ka jingïadei paralok, pat lait ram. Nga kwah ban ong phi khyndiat, ba la kam dei ïa nga ba ngan kren ïa kata ruh ngan kren khyndiat. Don bun ki briew, nga ong phi ka la dei ba kin pyllait ram noh. Hap ban tynjuh te ïa lade man ka sngi man ngim tip ïa ka jingleit noh. Dei ne em? Ngim tip, hap pyllait ram noh kloi kloi. Phi ïa mang bad mano pyllait ram noh. Pynkhuid noh. Pynbeit bha ïa ka jingim, kata mut ka kren ïa ka jinglait ram. Haleluya. Haleluya. Lada pop ka shu dang sah, phi dang don ha ka ram. Amen. U briew uba don ram um ju laitluid, phi tip em? Amen. Um laitluid re ni da thiah ruh ha ka ram. Na ñiah kali kumba nga ju ong phi, da ñiah kali, ush, ush, kali rem dor. Ñiah da kynmaw shibit dang ñiah sngewkhan kali rem dor. Sngewbha message klang lang lang. Oh, ka ram lashai beit siew. Sngew kaba ñiah kali tad dor. Ni na ba bun kiba ong pastor. Ni kali jong nga da ba rem dor ni ba ni. Ani la jan dei ki por company la wan message ba krang. Ei, da leit siew. Sam ong re ka dei ka kali jong nga ma balei? Kali ram. Don ba dei kita kiba ong, ani ka building jong ngi te pastor. Hynrei ba dei, te la jan kut kut bnai mynta la wan message. Oh, shu shim loan na bank te. Te ar building lai building. Ym laitluid re ni. Da shong ruh sngewsyier pastor tip ym ïoh lait. Dam jak da, dam dei ba lait shuh te ngin ym ïoh re ne ka ïing ba bynda ïa ka hi te. Bynda snon ka khyndew te ïa ka ïing. Tih noh briew khyndew khlem ka ïing. Haleluya. Te nga kwah ong phi ha kaba kynja mynsiem ruh, da phi don ka ram ka pop bad no bad no, phi sahnud phi khlem pynkhuid, phin ym laitluid ïa ka jingim. Hynrei da phi pynkhuid, phi phla noh, ïasuk noh, laitluid, ong ïaroh ïa U Trai. Sa pule ma phi ka dei ka nuksa kaba ar, ka shi, ka kitab Ba Nyngkong ki Syiem lynnong kaba 17 dkhot 14. Pyni phi sa ka nuksa kaba, sa kawei ka nuksa ha kane ka por kaba mynta ki khun ka jong U Blei. Ngan pynkut hangne, shisha nga dang don kine nuksa, ngan pynkut hangne kaba khatduh ka dei, ne ka kaba saw ka dei. Ba U Blei u ïohi haba phi wad ïa U Trai da ka dohnud baroh. U Blei u ïohi haba phi wad ïa U Trai da ka dohnud baroh. Oh, haleluya. Khun ka jong U Blei, sngap thoh bha kata. U Blei u ïohi haba phi wad ïa u da ka dohnud baroh. Ka ktien ka jong U Blei ka dei na ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 20, ka dkhot 11 haduh kaba 18. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai kaba nga kwah ban kren bad ban pyni ïa phi ki khun ka jong U Blei. Bad nga ngeit kan long ka jingkyrkhu, ngin sa ïa duwai ha kane ka por. Bad ba U Blei un kyrkhu ïa ngi da kane ka ktien. Haleluya. Oh, haleluya. Kaba saw, U Blei u ïohi da phi wad ïa U Trai da ka dohnud baroh. Ong da ka dohnud baroh. Ngi shakri ïa U Blei, U Blei u ïohi ïa ngi. Peit shane baroh khoit. Phi wad kumno ïa U Blei haba phi shakri ïa U Trai? Phi wad kumno ïa U Blei? Kata ka dei ka jingkylli. Teng teng haba ngi wad ïa U Blei, ngi khlem wad naduh ka dohnud. Ka reaction kaba ngi leh ma ngi ka ïathuh ïa ka jinglong jong ka dohnud. Phi tip ne em? Amen. Kaei kaba paw habar ka ïathuh ïa ka jinglong ka dohnud. Teng teng phi wad ïa U Blei, phi khlem da concentrate, phi leh kumno, phi leh kumno, phi khlem da aiti, ka ïathuh ba phi khlem wad ïa U Trai da ka dohnud baroh. Amen. Wat tang ba phi rah ïa ki kti ruh ka ithuh ba phi wad ïa U Trai da ka dohnud baroh. Amen. Haba phi rah ïa ki kti pynleit jingmut, ithuh utu u briew u mane U Trai da ka dohnud kaba shisha. Haleluya. Da rah leh mne leh. Ai sha me ka burom, ithuh utu u briew u khlem wad da ka dohnud. Haei ba ki khmat ki poi, ka jingmut jong u ka don hangta, phi tip ne em? Hynrei utu u briew ba rah ki kti sha U Trai, khap ki khmat rwai da ka dohnud, ithuh ba utu u shem ïa U Trai. Haleluya. Ngan pyni ka Mari, ngan pule kane ka ktien jong U Trai. Dkhot 11. Hynrei ka Mari ka la ïeng shabar ka da ka jingtep, ka da ïam. Te katba ka la ïam ka la dem jngoh ha kata ka jingtep. Bad ka la ïohi arngut ki angel ha ki jaiñ lynñian balieh, kiba ïashong uwei na sha khlieh bad uwei na sha kjat, ha kata kaba la thiah ka met U Jisu. Kita ki ong te ha ka, ko briew, balei pha ïam? Ka ïathuh ha ki, naba ki la shim noh ïa U Trai jong nga. To beh ba nga, naba ki la shim noh ïa U Trai jong nga. Ong U Trai jong nga. U Trai jong nga. Sngewskuin ïa kane ka ktien. Phi nud ban ong lem ta? Jisu, Jisu, A Trai, A Trai. Hynrei ban ong U Trai jong nga, katno ka jingsngewthiang. Haleluya. Amen. Ban ong Jisu ba ïeit jong nga, katno ka jingthiang ka mynsiem. Kane ka Mari ka ong, naba ki la shim noh ïa U Trai jong nga, bad ngam tip shaei ki la buh ïa u. Aba nga ngam tip shaei ki la buh ïa u. Haba ka la ïathuh ïa kane, ka la phai dien, bad ka la ïohi ïa U Jisu ba u da ïeng. Hynrei kam shym la tip. Hynrei kam shym la tip ba u long U Jisu. U Jisu u ong ha ka, ko ka briew, balei pha ïam? Ïano pha wad? Kate ka da mut ba u long u nongsumar kper, ka ïathuh ha u, ko Kynrad, lada la bah noh ma me ïa u, to ïathuh hangno me la buh ïa u, ngan shim noh ïa u. Haleluya. Oh Jisu jong nga, haleluya. Katno ka skuiñ dohnud ïa kaba nga pule kane ka ktien ka jong U Trai. Amen. Kane ka jia ha kane ka sngi ba U Jisu u mihpat. Sngap, peit shane khyndiat, ngan pynkut hangne. Kane ruh ka jrong, donkam ban kren 2 kynta, ngan kren ïa phi tang 5 minit. Peit ka ktien ka jong U Trai ka ïathuh ïa ngi. Ynda la tep ïa U Trai Jisu, katno ka jingmiss kine ki kynthei kiba shakri ïa U Trai. Amen. Man ka por da ïalap gospel ruh ki don lang, ki ai mynsiem lang ïa U Jisu. Ha ka por leh sakramen ruh ki don lang, ha ki por ba leh kam bah ruh ki don lang. Ha kti ha kjat bad U Jisu. Kem noh U Jisu, pynïap noh, tep noh U Jisu. Katno ka jingmiss ïa U Jisu. Amen. Bad la tep ïa U Trai. Tang step ha ka sngi ba lai kane ka kynthei ka leit wad. Amen. Kane ka Mari ka leit wad ïa U Trai. Ynda ka leit wad ha lum jingtep, ym don shuh, don tang ar ngut ki briew. Uwei u shong ha khlieh, ha kjat ha kata ka jaka ba la buh ïa ka met ïap jong U Trai lai sngi mynshuwa. Amen. Bad kane ka briew ka sngewsih, ka mih nangta ka ïaid na habar jong kane ka jingtep, ka sngewsih kane ka briew, ani shano, mano ba la shim ïa U Jisu jong nga, mano ba la shim ïa U Jisu jong nga. Bad kaei kaba jia, katba ka nang sngewsih kumta, don uwei u briew ka wad. Amen. Ka wad, haei, haei U Jisu jong nga, kylli ïa buh, haei U Jisu jong nga, ka wad da ka dohnud baroh. Uta u briew, uta u dei U Jisu. Amen. U don ha kane ka kper. U ong, ko kynthei, pha ïam leh ïa u, pha wad ïano? Ka phai ktien ïa u, ka ong, oh, dei ma me mem ïohi ïa U Jisu jong nga, nga la shim na kata ka thliew. Hangno ki ïa buh? Lane dei ma me me la shim, me la buh haei? Ïathuh ïa nga, ngan shim noh ïa u. Haleluya. Ong ma nga, ngan shim noh ïa u. Oh, mutdur. Ka wad da kaba ïam. Ong, wad da kaba ïam. Ka ïam bad ka wad, ka wad. Bad uta u briew u ong, kynthei. Peit, ngin pule kane ka ktien, ka ong kumno. Dkhot 16. U Jisu u la ong ha ka, wa Mari. Ong ma nga, wa Mari. U Trai u ithuh ïa ka kyrteng. Ong ma nga, U Trai u ithuh ïa ka kyrteng. Kane ka kyrteng Mari ka dei ka kyrteng jong ka. U Jisu u tip ba ka dei ka Mari. Haba ka wad ïa U Jisu, namar ba ka Mari kam ithuh, namar balei U Jisu um pat leit kiew sha U Blei, ka dang change ka dur. Sngap, dei na kane ka daw phi ïoh ïa ka khubor nangne ka long ba U Jisu um dei uto ba phi wad ha calendar. Amen. Amen. Wat nym ïoh buh dur ha. Wat nym ïoh buh dur. Namar lada lashai phin da poi ha bneng, um dei uto u dur ba phi wad ma phi calendar te. Amen. Lada u dei u juh, balei ka Mari kam ithuh, lai snem shiteng ka la ïatrei bad U Jisu? He? Amen. Kam ithuh ka Mari namar ba da kawei. Amen. Te dei na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi ki khun, peit, ngan ym plie shata, ka khubor jong nga long ba ka wad kam ithuh. Ka nang ong ba dei mano mano u nongsumar kper ïa U Jisu. Amen. Hynrei U Jisu u khot da ka kyrteng, wa Mari. Namar ka ong ka Mari, hangno ïoh lehse dei ma me ba la shim ïa U Jisu jong nga. Hangno me buh, ïathuh ïa nga, ngan shim noh ïa u sha lade. Haleluya. Hynrei U Jisu da ka dohnud baroh u ong, wa Mari. Ong ma nga, wa Mari. Wa Meban. Haleluya. Oh. You see, Trai pynkylla dur ïa nga, phi wad, pastor jong no ni, pastor jong ngi, ma Jisu. Ni, ni kong, wa Meban. Kyndit. Amen. Pliwang, sngap. Kata ka ktien ba U Jisu u ong pliwang ïa ka jingmut jong ka Mari. Haleluya. Pliwang, Rabbi, Rabboni, kong. Haleluya. Rabboni. Ka mut leit, hei, ka mut leit kdup ïa U Jisu. Hei, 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 hei. Wat nym pat ktah ïa nga, nga khlem pat leit kiew bad U Kpa jong nga. Haleluya. Ka la mut ban leit kdup. Jisu, hei, ka la shu ïeng, hei, ka la ïam, ngi sa Mari mutdur ma, ngi sa leh drama kawei ka sngi. Sngewskuiñ ma. Da mutdur. Mut ong Rabboni, ka sngewthuh. Mar ba ong wa ko Mari, ka sngewthuh ba ka dei ka ktien jong U Jisu uba ka wad. Amen. Oh, phi ong. Ani. Ka jingkmen jong ka Mari ka mut ban kdup doh ïa U Jisu, U Jisu um shah ïa ka. Namar balei? Ong ba nga khlem pat leit kiew sha U Kpa. Khun jong U Blei, kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi? Da phi wad ïa U Trai da ka dohnud, phin shem ïa u. Amen. Phin shem ïa u. Balei kiwei kim shem? Ki khlem la wad da ka dohnud. Hynrei kane ka Mari ka wad ïa U Trai da ka dohnud ba ka shem shisha ïa U Trai. Mar ba ka shem ïa U Trai, mar U Trai um shah ktah, mareh wut, ka leit ïathuh shaw sha ki synran ba U Jisu u la mih pat. Haleluya. Amen. Trai, nga kyrkhu ïa kane ka por, nga khot ïa kine ki nongïalam jingrwai baroh, kloi speed kum ki shipai jong U Trai, mareh ngin ïa leit ban rwai kawei ka jingrwai. Bad dei kita ngin sa ïoh ban ïa duwai. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai.